Ulat ka jela pagu chohan ulalet ban pli ka library ka bathamai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bat kani ka jinglet jong ulat ka long artat ka history hakaba ulalong ulat ubaningkong nadu usnem ka khandai spa sanpuar baladon ka district council ban yu ka jat hakate ka jaka hakaba yadei bat kani ka sngi UCEM ka KHDC uba pinyat sing CM ulaong bakani ka library ka long ka jaka bala limthop lang ya baro ki jingtho bayadei bat ki riti dostor ki senchar khadar nadu ki CM kirat ki khindau ki shiap ka khenkur khenkha bat ki we shushu UCEM ulaong bakini ki long ki spa ka jingtip nakabenta ki laway ki bamenta bat kan ai jinghikai shushu halor ki history bayadei bat ki khasi hakani ka library lala banyo iru ya ka kwat ka barim tam nadu usnem khat praspa sanpusan bat nalor kani kidang bun ki kwat ki ba ka district council kalawan ra ringkat ka jingtip lem bat I librarian jong ka Meghalaya Legislative Assembly. Council atau bukor house nam kat khandai spa sanpuar positif trong house kabut ka first session first house kalian jungi kumka Khasi Hills Autonomous District Council menta kesini ka arpulai turik naitung senam aja arpusau ngisopan penpau bahkan deka jingsa jingken mau haka jingat nanti ke jingtrekam jongka district council namar ba menta kesini nakaliang jong ulat kejela Honorable Governor of Meghalaya Shri Pagu Chauhan ilawan ban yu khajat hang ni po district council kejungi ya ka ban yu ban play baik ba ya ka Khasi Hills Autonomous District Council Library de ngaso ban penpau ke jing ai kublai nakaliang ka council hi prokawai nakaliang nadu I deputy CM ba PNCM I chairman jungi iba lamprang bla pada mudan tasni nata I deputy chairman jungi iba Charles Marga nata ya baro ki EM bat ki members jongka house hi oi khamtam ru ngaso ban ai kublai ru yaki officers yaki staff jongka council hi prokoi mentakasni kan long kajing sa kan mau se kajing ya nanti jong ka council kajing trekam namar ba hakini ki nyo pulai tli ki snam nadu usnam khat khandai spa sanpuar bangi yo ya ka district council hapo jong ka 6 schedule jong ka article arspa so kusau ar but they minta kan ni ka kenti bangi yo banbu ya kan ka library ngasung thu babun kintip ke ka library ka long kawai na ka jaka ka bangi lum thup ya baro ki jingtho ki ba pher khamtam habai de ba kan ka library jong ka district council ngibu ye ki kot ki baya dei bat ki riti ki dostor na da kalong hakasin shar khadar nadu ki sim du ki right hadu ki shnong nang tangi bu abide ki khndo ka syak ni bu habaide ka jinglong jingman kerpang kani ka social custom ka bangi ong ne kata ka rukom khenkur khenjat ke jungi nang tangi don ki record habade ka ki an ki kendon ki paper ki acts ki rules ki regulation nang ta ki don lu ki kot hani ki babon kum ki proceedings ki ba ngalapen I mentat ifi kani ka proceeding register kebanadu senam khat khandai spa
nadu senam khat khandai spa san puar ka first house hakanika haktu ka por ka dangde ka United Khasi Gentle Hills District Council kani ka first proceeding nadu tu senam de kum kini kan ke ka benlong ka spa ka jingtip nakamta jongi ki bamenta baru namta ka lawe ni sudai bandon ya ka library joka council bangin yo bandum thup ya kum kini ki jing tho ki ba koridor bha ki badan kam bha ba ngin la ban tip shu ya ka history jongka jat benriu jungi jongka ri jungi but naso kemendru bahang ni library nalor ki kot ki bapilai bila bun don ru ki kot jong ki member jungi ki ba ki tho ki ai subha singi kum i ba BM lanong la tho arteli ki kot la ai subha nang ta ki member ki ki nong tho kot ru ki la nani huru ki la don ki ba ai donation ini de kani di ka kot ka barim du hang ni po library kani na du snam khat plus pa san pu san de kum kini kai ka ikaba ka jingthu jongi kum ka council ka long ba ngin penruspa ya ka jai benriu khamtam habidi ka jingtip de ladang ngi kum jai benriu ngi sothu ban trishtom ban wat jingtip habidi ka jinglong jingman jungi ya kata ka bangi ong kitin nong we ka origin nang nung imi kumnong ya im nya sa kumnong ya trishtom hakipor daim shwa ka library ka de ka ba le sila banong ba kadon lut ya ba aro kum kita ke jingtip then nang ni shakmat ru naso ban penpau ke jing ai kumlei namar kani ka jing sedang ni ka library this council ni sedang ru da ka jing ya tip lang but i librarian na po Meghalaya Legislative Assembly da ka jing ya dan benta jing trishtom lang i deputy chairman jungi ya ka bangin yo kata ka jing ya suthu jing bot ke ki jat kot ki bangi hapan bu hang ne te ka ba khat do pi dang kan mau ha katu ka por ka bangi ngi khot ki research scholar kumba sau pongun ai ka bangi la approve da ka committee hi banle research halor ki sau pon jat ki research ki jongki lane areas of research habai de ki individual kum Reverend JJM Nichols Roy kum kiwe giriu pakmat kum Tirot Singh kyang nang ba kiwe te kum kini ru ki don ki research nang ta ki research habai de ka kup kasem ka bam nang ta ka research habai de ba ka khando ka shiap bade ba ka kum im jungi kum ki jat den khasi kani ka research ka babun ni ngaso ban pentip ipi bangi la dep ban finalize kani la dep ban penkut but mentangi abstang ka publication the on the ladap kani ka publication ni gini kot tu ka baki research scholar kila penkre kila tre la wat benya but nakaliang council ngin supply pe ba ikini ki sau totally ki kot unju de ka kani kan yarap haru wat iki research scholar ki ba dena po Meghalaya lene ba dena po ri India lene wat na shabari ru wat hadu mentaru kila don kumbah riu nyongot ki bala wan ban wat jingtip nangi bat bala rung hani ka library wat la empat yo ban play te nganget skem ba ka jing play kani ka library mentasngi kan long ka jing mentoy ya ki samla bakwa wat benya shushu ye babun ki jinglong jiman joka jabneu jungi bat khamtam ru kan long ka jing kerku nam ta ka pateng ka banwan kani ka bangi la bu menta le sekanam de ka jing mentoy yangi andai kan de ye kini ka banwan nang ni shikmat te ngaso ba ka pateng ka jungi ka banwan kan long ban mentoy na kani ka jingdon ya kani ka library but sakawai ru ka badan kambha ba kintim bahagi ni ki nyo pulai tili kisnam kani di kasien ka baningkong kat kum ka record ki bangidon kasien ka baningkong ba ulat ka jela banwan banyu kejat hang ni po district council te meneru ila kwa banwan shani namar ba idan ka jing stom haki kejat te mla ban kiu ni ki mojing kin te namar ta kadau la haban inaugurate no hang ti po ketika ground floor te ni sukumen ba kan de ka kan sa kan mau kan sa ka pateng la pateng ka jingwan jong governor lat ka jela ban play kan ka library but ngiru kum ka council ni don ba ka jing de constitutionally ni don ba ka jing de bo lat ka jela
Namar pipet ya ka six schedule pipet ya ka edi rules jungi babon ki bills ki bangila wanra po house la kalong ki bills ki ba ya dei ba kanu ke benta sin bangila pas menginane ni don kam men penlong an ya kini ki bill ki bangi menjur na kayeng darbar district council dan kam yo lat pat ban menjur kenang bakan kelaan klem ka jing menjur jong lat kani ka bill ka bangi pas na district council kalong leno dan nomor terkadau ka jingwan yuk kejat jonglat ka des syaka jing sakan mau but kau baar pat kendong ka jingya jan ka jingya day hapdeng jungi but ka office jonglat ka jela governor kan long ka bayajan nang ni syakmat but ki babon ki bill ru ki badang sateng ru mila nang yai bud dien ki badan kam menta ya ka ba council kan yo ban pelong an kini tetang ini ko boleh bon ki baru